Khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Good Shepherd Educational and Charitable Trust. La I admission nagam taka MBBS, BDS, BHMS, BAMS bat QA. Bantip kamania phone haki number khandai nyo sao san hnriu pranot bat khandai pra hnriu lai san hnriu iwe khandai pra. Hadin ke jingsha thang jong ka kali gypsy jong ki pulit haplau jong ka Limekra police station ki pulit kila kem ya laingut ki brio yakini ki laingut la Rasha Civil Hospital Shillong banle ya ka medical check up but hadin kata la ra beng ki sha Limekra police station kat kum ka khubor balayo lum la ya tho bana pedeng ki laingut ki bala sha kem la tip kerteng kum urang dajet kamar but udah Marius Karkongor kat ba yo wei pat om shem na yo kerteng ki telong khubor kila thu bakini barok laingut kila syakot hajir hatana but haba kila legmi kila syak kemno yakini barok laingut la yalam syeng bishar kalek niam be ding klam kapala sedang haga hnriu tarik unaitung arajar arpulai da gajing le niam pengentang ya kasim aitnar Hakabaki syakriniam nado udaloi upator ulang do usangat ki riu rang ba bat ki kni na ki kur ba pher kila hiar syakasim aitnar ban pendep ya ka jingle niam haduan kentang bat kad adong niam ka ong ban nado kani ka khlipmat ombet syo ya uno ne kanu ka brio bakin le tamti tam kejat syaki benta kasim aitnar Hadin bala pendap ya kejingknya aitnar ki kemai raj kata ka lum perdi yong pia lum yong kejam panaliar dulong tepep pale bat ka lum kerwing kila ya kendolang hamadan menkoi perdi yong pia bat hang ni ki kemai raj kila mi lang barok sisendon bat penhiar ya ka bom ka bhuri habiar ka blai Hadian kani kila mi sya yaw musiang ban leira ya laki jong ki ding klam naklau na riap turiam hakapor no phaisngi baro ki kmai rai kila wan ra ya laki jong ki ding klam ha yaw musiang ka khon rai ni ka dong chiliang rai kala wan ra ka khinong blai bat labu ha ka jakabu ha lumus suyong ka jingyap brio ha ka election panchayat kabalong ha West Bengal menta kala kiu sya ka lai puingut ka jingyap brio na kadaw ka election panchayat ha West Bengal kala sedang naduk balapan benaya ke election ha ka pratarik ujeliu ka jingyap brio ka babun kadai ha Murshidabad Malda but East Borwan district nang tahan Nadia South 24 Parganas North Dinajpur but Coach Bihar district Kambun ke bayap kidai kidkot jangka All India Trinamool Congress. Uway officer jangka Tanat Forest ha Hubballi kabadon ha Karnataka ulayap ay tang nakadaw bo klet bansat ye ti jong u haswa ban bam. Hadin bola depan senret dawai penyap kenyang. Utay officer uday ubalatip kerteng kum Yogesh Nayak ubatray ha Virnoli division. Ulalek ban senret dawai ya ki dieng tik ki ba sya bam knyang nrei onda ulawan pai ulaklet ban sat ya ki kti namar bo ula thangan nengkong ulas ut su khpo bat la ya lami u sya jaka sumar nrei ki doktor kim la syu ban pelat yemiu uriulum ubala sya penji ha ka met jong u ha Madhya Pradesh udashmat rawat ula paunam bha menta bat ula syale buram hakikin hun bapher nengkong ula syale buram hau menteri rangba ka Madhya Pradesh u Shivraj Singh Chauhan u bala pensai ki kejat jong u nangta u menteri rangba ula ai bat kasong pisa ka bah hnriu lak siteng mentapat ki nong yalam jong ka seng congress kila lek ban le buram u ya ka bagi jukhot ha ka khtin hindi ka shudhi karam lani ka jingpen khoj na ka khli udashmat udai rilum ubabelasngi bat ula syak le ben ha ubreu balatip kerteng kum u Pravesh Shukla ya ka ba lakam bo udai unong yalam joga seng
Uway brio ula le men le yala dia kumba udai u MLA bat ula yo rung hapo kayeng dorbar jongka Karnataka bat ula yo song dorbar lang kumba khatsan minute de ai bat kiway ki MLA. Ula yo rung hapo yeng dorbar namar ba udonia ka visitor pass nrei haga por barung pat ula le rung bek haga hall basong ki MLA. Kinong trei gilabat ya u namar ba kim itu nrei haga tai ka por ula jubab skos kembek daga baong balai pim itu senga. Kiru kinang mut bau dai u MLA badang sujop nengkong. Ki ai lat ya u bonru. U MLA basong marjan bat u. Ula iper yo tau breu bat ula pentip show lampang. Nrei haba ki pet sa sipang don shu. Kila yo kem no yo u na plau ka yeng dorbar bat kam hadien kitip bau dai u breu badon ka jingduna ha ka bor perkat. U President jong ka United States of America u Joe Biden ula maham ting ya ka China ba kam dai ban le ju le jan bat ka Russia. Namar ba la da ka le jan bat ka le butu bat ka Russia kan poi sya ka jing jar. Namar ba ka yo ka kot jong ka China ka shong ha ka US bat kiri ha Europe. Ulapan kan mau bahadin ke jinghiar thma ka Russia ya ka ri Ukraine nriu spatli ki company jong ka US kila mi no na Russia bat kani kala khtajur ya ka yo ka kot jong ka tegari ki pulit ka Bangladesh kila yo kem yo le no ubaga India kala thwet bha kata u Ikramul Haq yo bala jutip ru kum u Milan u Ikramul udai unong yalam jongka Al-Qaeda in the Indian subcontinent laneka AQIS. Ki pulit ka Bangladesh kila yo kem yo u bat ya kalok jong u ka Faria Afrin na Dhaka bat baro arngut menta kidang don hapo patok. U Menteri Rang Bado jongka Netherlands u Mark Rutte ulapan bena baka sorkar ha Netherlands kala khlem hadien baki sautli giseng sain pertai ki badon ha kaliang sanchar kila ya per jengmut halor ka immigration policy. Ka sengjung Rutte ka People's Party for Freedom and Democracy bat ka Christian Democratic Appeal kidon ya ka juk jengmut kat ba ka Democrat 66 lani ka D66 bat ka Christian Union pat kidon la ka jong jengmut. Usim jong ki Dutch u King Willem Alexander udang penbek ya kane bat la da jaba umla ban penbek hab ban perlong da ka election ka bat mai. Nriungut ki brio kila yap na ka daw ka jing ploding ha ka wei ka jaka sumar ha Milan Italy bat prapungut ki wei pat kila mansau. Kajing ploding kadai ka belajar ha kajaka bujutip kum ka via de 500 kani kajing ja kala ja ha ka por shibaji arfo minute men step ki henriungut ki bayap ki kentup ya sangut ki kentai bat wei urang ba brio kadau kajing yap jungki kadai kajing pudung ding bat kajing lingo palat patadam kadai ke jaka sumar ka ba ars pa shipho jing thia kadai ke bala penyai da ki kenhon jong ki riu shimat ka jaka tan pniang ka badon ha Mexico kala kemding bar ha kadai ke jingja kila don ringut ki brio ki balayap kadai ke jaka kadai ke balong try da ka company ka bala tip kum ka Petróleos Mexicano Pemex kadai ke badon ha Gulf of Mexico. Kajing kemding kala sedang hakapor san arpusan bejemen step. Lapha sautli gijhat ban lek pelip ya kading. Laong bahakatai kapor kidon laispa arpu prangut kinong tray hakatai jaka bat laispa arpu wengut naki layo ban seino. Kidang don sakat tu kat ningut kinong tray ki bedang sakut hapo bat ka kenhon yarap kadang persyang ban seyaki. U Menteri Ketenat Korban Ri Barim jongka Latvia, u Edgars Rinkevic, ula bamsmai menta kum u Presiden batamai jongka Tegari. U Edgars Rinkevic, ula long kum u Menteri Sorkar la khatwais nem kenti, shwa ba shimti kum u Presiden. U Rinkevic ula syajit kum u Presiden haka election, kabala long haka life way tarik u jemang. Kidon shispangut kinong tauan kibalai shimenta ha ke election president but u Rinkevic ulayo sanpu arvot
Yau Presiden jong Latvia la jujit da kinong tawan siya gayeng darbar ba kari lani ka parliament. Bat ka samoy trikam jong Presiden kaday sausnem. Sangut gibriyo kilayap, bat prangut kidang jar ngai, haga jingkelem kaway gayeng bon mala ha peram buko jong ka Brazil. Kajingja kaday kabala jaha kapor nyo wajimen miet haga sing tau diang. Kidon saungut kibala laj im hagatay gijingja. Kani gayeng gaba khalam, kadai gayeng gaba omlong syuk ban sa abriyo. Bat nadu usnem arajar khandai, ki bor sarkar kila belut ya kibriyo kibasa hagani gayeng. Nrei hadien kila wan sadaki weipat kibriyo bansa. Bat kila panbha bat peni tenat nadong syadong. Nrei hagamit singi thok dieng kalah khalam. Kitu gilong ki khubor na kimat kimat. Kublai.